Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro gini gilong ki khubor bam takasngi. Ki pulit kile thu ba uway na kile no ude ubadon kti haki kamdawa pisa hapo bat saudong kathan Imphal. Ki pulit ka Manipur kila kami arngut kile no jong kaseng ne no balakhang persya nagi artli ki jaka bakerpang ha Imphal East District bat kila Kurup ru ya ki tiar siat bat kapisa arfuai lak tingka na kajingdon jongi ong uhe sorkar ha kasngi ningkong ka khat sautrik urisau arajar arpsan. Uwe ule no UNLF ubadon kti ha ki kamdawa pisa ula syakem ha kathan wangkei ha Imphal East District ha kasngi ublay kata ka khatlai trik urisau arajar arpsan. Nagakti jong u la Kurup kawe ka pistol bereta kabadan khat santali ki kuli baim ha ka jingkenra bala pelong ha ka jakari jong u ki pulit kilayo ban Kurup kawe ka suloi SMG carbine kawe ka pistol 9mm sautli ki magazine kawe ka hand grenade ndrip ndrutli ki sniper live round bat ndrip khandai hajar tingka ong uhe sorkar.